Henne ka singi ka pratrik ujilio ka khon New Trap National Awakening Movement ne ka khnam State Youth Wing kalala ye kendo ya ka menteri sarkar ka badai kpet ya ka tnat Information and Technology ka kong ampuri lingdo banyakren halor ki telecom company ki badan hakani ganong ba Shillong ban ai kam ajam shua ya ki samla trairi traimulong hapok ka jelam jong President Obak Thomas Pasa kane ka seng lalai ye kendo ka kong ampuri lingdo bandawa nak sarkar bakan perkheng ye ki telecom company ki badan hakani ganong ba bakidai ban ai kam ajam shua ye ki khon samla khasi bat kumjoru ban penrong ya ktien khasi ha ka interactive voice recording ha ki company baper nalor kane ka khnam Youth Wing kala dawaru nak sarkar bakan perkheng ye ki telecom company bakidai ban thau ye ki kenhon pej perman ban pej ya ka jingsa ban ben ki kenthai ha ki jakat rekam baper jong kini company Bade bal ki company ki bawan set up ki nang bentak ki telekom akre ki Airtel ke Aircel ke BSNL ne mono ro marung I ba hang ni ba kidan de ki points ke ira benkong ya kini ki telekom company ngi ba ki bon ki mbot kini ka job reservation policy ngi ba ki don ki bre ki ba yo kam hang turu kam don jumun toy ki try muluk ki yob ira bar mencu anik sai kata kalau ba don what ki manager ki baterai hang ni ki badai ki manager in charge 60% ki dei binang tirpo Assam ki wan chini sin sitiau ki sulung ko report klai phai wisha Assam te hang ni apa jelas ngi la don ki samla yu nang la start bala menteri ni chat kam te ong ni ko ngi la kerpa di ko ampurin bana kali ka jong I ba in tuklar ba kini ki IT company ki ban bot renti ka resolution policy jong ka jela ka jong I banang taru ba ki kam ki jam ki di ban long bai tham daki beri permanent residence juga nika Joko Meghalaya tam ya gini ki try muluk apa ar pada ngira ya kenika ngila ong bang don kamar kenti ya kanika ketin khasi te lembaga telekom ru ngila kemar ngitip bangi borok ki kam mobile bagi lek stage ki wi tah Assam ru habangi kanika kebki ong ka interactive voice response ka IVR Assam kadon be ka English ke Hindi wan Assamese village ki state kumjo murkadan ke English ke Hindi mar koi ke local language te hangne pada ngitip sai ba umdon ka ktin kasi kam don ha dia kadang tang ka Hindi bat ka English ban te kadang jongi ngila ong minister bari pej ba ide ban ong gini ki thai gini ki telkom company bakin tap dia ktin kasi ru le lemba kata ngila ban ke kentu ktin ko jongi kai te kata ka ba ar ko ba lai pada ngira ai company yang ba ye kini kadi Snaju ki longkumi ki jongi di baterai kini Telkom company marka tu ka harassment act arja khatlai bal apa central government kala batai ba kini ki ba kini company kiri bandan ya ka complaint committee jong ki longkumi nang ba longkumi kim sanyan neng sha khana kan thema kor hakano no hur kamru kim sha haras hakin manager ne hakin punya jo company tengi lalak dalade ba bon company kim dan kini committee tekat kum ka anhi kiri bandan bat ngila ong minister ba di bantu klar ba ban thai ki bakin don ni kini komiti ba le sing ba ra ka jing singa ki long kumi ban kawan ban pendunaru kini kham khambor ba ki ba kani ka jela ka jongi ba saw ba ngila ong ba bor kini company ki kimdon kin inong toy jong kini Telkom company kimdon ka payroll jonga company kini ka payroll jong third party ba mucai nuksa ka Airtel ka don ba he nang tahu pada ke Airtel pada kayu wi bure wal penjai kau outlet pada de kitu bata ya katu outlet pada kimdo nak payroll mot tu bure wasimti tu sti kuat mamon ni ki te haka jing kudo kam kudo jang i sama jongi ki hab tri bai dari tulop lai hajar lai jasting ene katung kani ka labor notification balami ka daily wages ka dor siu san hajar seneng bai kani ka minimum daily wages te ong ya kani ngelong ba into klar lang but yakini boro nakalang jong itong company la ong ba insa tho skini Telkom company halo ka tungjam nata pada kini ka safety jong government nata pada kini ka Telkom siu yaki namba napa jong I mat naka office jong ka labor ti hinti ba nakalang jong minister ba in simkya kani kan wala jong toy sibon ya kita try muluk